Ka por galak biang bagin sedang no ia Jingiaseng Sngi por ngi aingu U Blei Un Sneman penyo pat hangi ia kena kiwei ke Sngi U Trai ke bakerpang ia ke balatip kum ke environment Sunday na ke banta ke Balang Presbyterian Mawroh ngi piang sngewbha philang baro nadu I pastor kinong syarai jong ke Balang ki khot ke komiti Balang kilong kpa kilong kemi ki khun samlah bat ki hab ki berit ngapriang sngewbha phi ha keteng utrai bat Nongkren I Jesus Christ ho ki perlok ki perajor ki bangeit ru ki bala ban yesnok kilang bat ngilang baga YouTube channel jong ke Balang laman ke por ngi priang sngewbha phi ru syagene ke Jingiaseng lang ha keteng utrai bat Nongkren I Jesus Christ to Blei Un sei ban kyrkhu ngi ha bangin don ha ka ying ke jong Blei ha bangin dang la ban syakriu nu kumnui kemengilong menta. Oning Nongkren I jeng por ilong I pastor jong I Rev Lyndan Syiem. Pastor nak banta ke Balang. Ngi penpau je soborom ye phi belak loi ban pediang ye gani jeng penbait thamai ban sim ne ke banta. Ha gani ke Sngi U Trai ban menta. Ban yalam ye Jingiaseng na do basdang hadu bawai no jongka. Ban sam ke khubur ke tinggal jong Blei. Ha gani ke Sngi U Trai ke bekerpang environment Sunday. U Blei Un kyrkhu phi pastor un kyrkhu ke khubor ke menyo asngau kanlong ke khubor nak benta jong ilang baro bat nak benta kiwei pat ki perlok ki perajor ki bangeit ki biasnok ki lang bat ngilang bagi YouTube channel jong ke Balang ye ke benta ke basa ng IT pastor ban yalam ke Jingiaseng baru ban ai ke khubor ke ting jong Blei U Blei Un nam ke borom jong amen. Kubli Shibun ya itemen besan Dr. Ola Mari belong Vice Chairman juga Balang naga benta gitu ki kentian pediang Blei Un kyrkhu phi badi ngilang baro ngini pendama ke jeng duai Blei ko kpa jengi bah beneng yiwan ban mani ban syakri me ko trai ban ngi kerpa de jeng don rekat ke jome ba ke jialam ke jome ye ki benta baro jeng jeng syakri ke jengi bakin long ko buram me bal bakin long ke jeng taimen semingi ngi pa ni kini baro ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai amen. Ngini syakri U Blei da kabangi arwai lang ka jing ruai ka balai. Bakhoj bakrau bora Blei. Dang step perngap kenrat ngiriwai ngo ya me. Bakhoj klan badap jing isnei. Laingot batang wei long utrai bane ka jing ruai ka balai.
neng Mawroh ki ken teu nam yame bakut lang badap jing isnei lang ngot batang wei long U Trai bane Mentagasngi kedeka Environment Sunday kabalabu bait daga sinat ban rakheka bat ka khubor ka long ka history jong ka perthai hagi santli ki kper ka history jong ka perthai hagi santli ki kper ba ki nongrim na ka htien ki jong blai ki bangan pule ki long Genesis le nong ba ar ki de khot prabat kendai Genesis ar prabat kendai Rom le nong ba pra ki de khot khat kendai hadu arpu ar Rom pra khat kendai hadu arpu ar bat ka kitab jing pen pau ka le nong ba arpu wei ka de khot ka baneng kong san bat nriu jing pen pau le nong arpu wei ka de khot ka baneng kong san bat nriu ka htien ka jong blai ka ba ong kum ne U Trai u ba U Blei ru ula thung ka kper haka eden shapang mi ngi bat ulabu hangta ya utau breu ya uba ulala thau bat U Trai uba U Blei ula penlong ba kin mi nakata ka kendau ki ding baro ki be itanat ban khmi bat ki babit e ya ka ban bam bat hapneng ka ka kper ya ding ka jing im bat ya ding ka jing tip ya ka babha bat ya ka basneu Namar kata ka jing khmi kermen kemang ka jong ka jing thau ka khmi lenti hir ya ka ne ka jing pen pau ya ki khonu blai namar ya kata ka jing thau la pen long hapo ka jing thala om dala ka mon hi henry dauta u bala pen hapo ya ka ha ka jing kermen ba on pelat no ya kata ka jing thau hiro na kata ka jing long marau hapo kata ka jing puot Syaka jing lait luit ka buram kita ki khon U Blei. Namar ngitip baka jing penlong barok ka wei kaya uot lang bat kaya su lang haduk mentang. Bat ngalayu I ya ka beneng bathmai bat ya ka kendau bathmai. Namar kata ka beneng benengkong bat kata ka kendau benengkong kilalet no bat ka duriau kamdon syu. Tie uta ubashong halor kataka khet ulaong hakmi ngat hau thamai ya ki e baro bad ulaong to tho nabakini ki ktien kilong ki bayaine bad bashisha bad ulaong hanga lapendep ngalong mangau alpha badu omega ubasdang badu bakut ha uta ubasliang ngan ia nakajong kataka pukri ka ka jing im To Blei Un kyrkhu ke jing pule ba ke jing shashkor ke jongi ya ke htien ke ba khoi ke jong o ngine pendam ke jing duai U Blei buk pau jongi ba beneng ya ngo eme bangila badan ke yeng ke ba kentang ke jong me ban mane ban shakri me ko trai kan rat ngi ai ngo namar meladon rekat bat ngi baro shitayo ko trai bat mentangi ban ke ne ke yeng ke jong me ban ai ke jingo ba ke jingero ban penkerpang ya ke ne ke por ke jongi ha ke jing shakri me Pediang ko try kadrat namar ngila pelat laga jong kapor bat ngila pen theli laga jong do not bangin pelut por ka jing mani ka jing shakri me bat ka jing selok lang bat ki para bangeit don rekat bat ngi ko try ha ka jing shakri ka jongi da ka jing ruai da ka jing ngap ka jing pule ka tien ka jong me da ka jing ngap ka tien ka jing lap na ka kubor ka ba im ka jong me don rekat bat ngi ko try ha bangi aish ka kam ka jong me ha bangi yo sngo ye ki kam jo ka balang bat ngi shim ye ki jubab kat kum ke jing pen bet chuka balang ngi duai ko try na ka benta jong I wei pi wei ngi duai nam ta ki long yeng long sem I wei pi wei ko try chuka Balang Presbyterian Mawroh hot ki judan ki prabanget ki ban ki wei pe ki balang ki bojiawan ban shakri yame lembat ngi na ka pors ka por kyrkhu hai ngi kum jo ko try ngin mat e ka jing don kat ka jong me ni duai na ka bentai ki kam ki jing tre ki jongi ken roi ken man bha ngin la ban yo ban kot ban pendap pen biang na ka benta ka yeng ka sem ki jongi
ngi duai nam tagi khon ki khti gi jongi ngi aingo ba kilanang ya pas ki examen matrik ki examen class 12 bat kiwei bat ngi duai ngi kerpat men kyrkhu kinang ki shaparang ngi khon ki kseu gi jongi bangi ngi ne kemen lam bat ki kum ke balang ru bangi da duai ngi da kerpat men kyrkhu bakin yo lat ka kam ga jing trai la shai la shisngi hadi na bot hagane ka perthai jo ga jing kerdu kam ga jing shitom ban yo ya ki kam ki jing trai ki don ki para bangeit ki ba yo kam yo jam ki ba pentip sngi kum ka balang khot ingi ban pelong jing duai ki sngongu na do man sim kyrkhu ki ko trai bat ki wei pat ru ki bala ap la kham slem ko trai ngi duai men plela na ka benta jong kiru bagin yo ki kam ki jing trai ki ba kat kum ki jing pas ki jing pule jong ki oi la da don ki ba me don da ko wei pa ki jing thmu ba men plela de ki wei pat ki lan ki wei pat ki benta bagin la ban geng hala ki jong ki kijat ban kershane la de ban pesa ban peja na ka benta ka long yeng long sam la jong idwai na ka benta ka balang ka jongi nam ta ka jing shakri ka jongi me ko trai idwai nam ta ka jing shakri po ki saukun ro jong ka yeng mane ha ka jing besa na ka khtin ka ba im ka jong me bat ha ka jing rung yeng para banget ro bangin la ban penhun ni ki para banget da ka banget don rengkat bat ki ha ka kemen ka sobha ha ka sosi ha ka do hakanu kuno ke jinglong ko trai baka balang kan yai don rengkat kan ya senda bat ki para bengen abi ki para bengen kin i ingi kinong sarai bat di kinong elam ka balang kin phone kin pentip ingi bat bangiru ngin la ban don rengkat bat ki la hakanu kuno ke jing syem ke jing kendo jong ke jing im ai ko trai ke man sim ke jing i kan te song ingi kum ka balang ba ki nong sarai bat ki khot komiti balang ngin la shisha ko trai ban yalam me ke balang ke jongi haga jing shakri me hoi ki don ki para bangit ni ki balang ki ba shong ki ba sang ne Mawroh ko trai ki ba khot ingi ki ba sngu jan ngi ngirung i kloi ban ai ki jing shakri ki ko trai ki duai ngi da kerpat men kyrkhu na ka benta ki seng po ka balang ka jingiaseng thei ka don ki kam ki ba krau ko trai ya ka kam mission thi thang share ngi so burom ngi so ngo ngi so kemen ngi so yo man sim ki para bangai ki kershan de jing ai jong ki shaka mission thang share ngi kemen ban i baka ni ka jing te ka kius ka mala ka baar bat mentangin sanang kentiu so ko trai bat bangin siap ban play ka ni ka school ha ka bangin ya don lang bat ka jingiaseng thei bat ka balang kyrkhu ko trai baka ni ka school kan ai ka jing shakri ki thain khat arsnong bat kan ai ka jing hikair ko trai krat e ka jing start per thei re kham tam e ka khtin ka ba im ga jong me ngi ai ngo ru me la don kat bat ka balang ka mission ka jong ka ko trai hang the kha umrin bat ngi ai ngo nam ta ka jing seiso jong ki program ba pher ki bangi lek ben pelong ki medical camp bat ki wei to nang kyrkhu ki brio hang to ko trai kini i ki do not ki men sim ki jongi bat ka jing e ngi sakhi u jisu bat ngi lap yo ai ba katakan kringi ki sha ka jing e jisu bakini o ma e ka jing penem e ka bawan tang da uhi ho ja pam jular ko trai ngi song tho ba kam ya state ko mangi ang no re me don la ka jong ko por ko trai tang ba mela plela ru ngi ko trai bengin yo ban seng ka school ban boy ki missionary teacher ngi ai ngo ban ai bikini kin long kajing penki men sim ya gitu ki para shrong hang to bamakiru kin IT la di hau jisu ko trai bat ban pediang ya ukumunong pedem idwai nam ta jingiaseng samla nang kyrkhu ki jing shakri ka bakordor ka jongka ko trai ban lumban lang ki khon samla bat ban trei roi ki kam ha ki imlang sa lang ha ka jing pen kho ya ka mariang bat ki saudong saukun ki la trei shitom ko trai kyrkhu kar hai ki ya ka jingiaseng khanna ro kyrkhu ki ko trai kyrkhu ki jing thmu baro kin mat ka jing dor kat ka jong me bat kyrkhu ko trai kan rat baki nang lum ye ki ne ki persara jo ka balang ka jongi ki balong ka lawahi ko trai kan rat idwai ru na ka benta ka school pen pau ngi duai nam ta ka Bible study ngi duai nam ta ki jingiaseng yeng ka dong shaneng ka dong sharum ka dong apdeng bangin la ban ya teli ngi long kawai ko trai ha ka ban penya chaprang ngi jing shakri ka jongi me ngi duai ko trai ka na ka benta ka district ka jongi na ka benta ka jing rakhi jongi ka jubilee ka balang kan sa pediang ya ka jingiaseng kan thai district kan 1 August ko trai ya ka bangi ngi ben pediang in IT ala de met bat men sim na ka benta ka kam o ngi duai ru nam ta ka presbytery ka jongi ka Mawlai presbytery ka ban sarakhi ka jubilee arpusan snem ka KGP snat sep ngi ru ka ban sarakhi ka jubilee arpusan snem ye ki jing pan khre ki banang ya chat ngin don ke jing shaman sim ke batmai ko trai om tang ben chubu senti ko baladap Henry ban khmi shakhmat shakathong ko bamela bu yengi kyrkhu ke KGP assembly ru ka ban sarakhi arpsan snem kyrkhu
ya ka PCI ka bala depan rakhi shis pa snem bar kiwei ki bor balang ko trai kin mat ya ka jing darkat ka jome darkat ko trai bat kani ka ri ka ba e ka jongi bat ki nong san shar ki jongi ho shen ngin sadon ka jing jiet nong mi mat ngi kerpat ba ka jing suk ka jome kan wan ha kani ka ri ka jongi bat bangin sei o taw ba mitmu kat kum ka mon ka ba khoi ka jome ko trai yarap bakum ka balangin la ban yeng halor ka nongrim ko trai kan rat bangin saking in shakri me bat bangin umi khlek khaw bat ki e ko trai ki ba amshim la khot ingi bangi da duai ha baro ki balang ko trai kin so thu igane kin ri kan tang ka pulpit bat gi jingiaseng bat gi jing shakri bat ngingin pendep la ka jong ka kamram kum ki nong shang shnang jugari India klem da klet bangi longru ki kon kristan bat ngin im ngin ya kumta idua ngi da karpat ko trai na ka benta ki ba pang ki bishutam ho ka balang ka jongi ya ka jing pen khya jumai lo jong ki don ki badang beteng ki jing sumar ki don ki badang don hospital ki don ki balawan pai ngi karpat men isne ki ko trai shiken tin ngi duai nam tai temen wasan IW karsano ka shuki jong i hani himade ka dang thli idang ang ban don so wi nong sharai uban wan ko trai kan ran baniat don biang ka jing selok lang ngi duai nam tata ka por ba memela bo ko trai ba i en shimela ka jong shuki badwan pensngan sa shisi ni ka jing shakri ka jong yeme badru ba me i en yo ka jing hun men sim bala don ka yeng ka jong me i duai ngi kerpat ko trai kan rat naga benta ka ni ka jing seng ka jong i benta naga benta ka khubor bangin si aso na khatin ka jong me naga benta ki jing ai jing ka kam ka jong me para bangeit ke i ka kam ka jong me ko trai kan rat bar ki ai ka lo ki ai do men sim ngiru ngi don shibon ki kam ban penyat kani ka multipurpose building ka bala yeng menta bar ka bangi don ka jing kermen bangin sayo ko trai ban penan kame ka naga benta ka lawai jo ka balang ka jong i kyrkhu bangin ne no senyang ini kit ya ba ka kam ka jong me namar mela khot ingi ko trai kan rat ban ai ka wei ne ka shipos ka kam ka jong me ba tamru la dangi ngila Rela dengim la mesong tu ko trai bangila no ka ardamli katahi kalapan i baga do no jongi kalong rengkat bat me trai ngi IT ka ne ka por ki bedon bor jong me ma ingi ki pop ki palat ke rengkang jeng bobon bat pentmai gi jim jengi ikini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jeng Jesus Christ amen hakani ka por ngi ban lum no i ka jingai ngo hadim la lum jingai ngo ngakerpat ye mesti biwan yang bantuai pen ketang ya ke jingai ngo tu ni doi u blei ku pa jing ba bneng ya ngo e me ko tra ba bha namar ke ji snei ke ji lam ke jing dor kat ke chume ke ji im ke chumi hala kasngi ni ai ngo e me bang yo u blei ba im u blei ba shisha u blei no bom jukot shi bom jukot bangila banwan ha chan chume ha ki por baro ya ai ngo namar sngi snem ke blei nyo shadien ke jing im ke chumi oi kham tam ke ka por kan rat kum ni bam me lam pat ingi bangin don ha ki yeng ke chome ban yero man shakri pat panom buram keteng ka ba im ke chome namar long blei bari hok pan yo eka kara bi e bi snai ai ngu im ko try namar ki jing kyrkhu ba bun sartap ma mi the shlei ke jing im ke chome try lampai ke jing kyrkhu ki ba mla the hlo ke jing im ke chungi khandiat ngi wara shaka kam ke chome try tu pen kentang yiki bakin long ke babit ya kaban ra ya kalama ke chome sejrong bat kham sejrong try ba bha ba snai tan kyrkhu ya ka wei pa ka wei ka ti ka balano shaka kam ke chome ya ka bangin lang la kin ko try do mat ya ka por ke chome bing lang la ko kra ba bha ya ka ban ai ru kham tam ya ki do not ki masim ki chomi bat ya ka bangin lang la ru ko try ban long shisha kan rat ta ki khon ka jing shai ka chome ha bren ka par thai ka dum ka bakrang ka rat ba it ba sneng ai ngo ime namar ka ni ka sngi ka bakar pang ka bakum ka sinat ka lebo ya ka bangin rakhe ka kum ka environment sunday ka sngi ya ka bangin kan mau ko try ya ka jing penlong ka jing thau ka chome ko karat ki badan hang ni ha ka maryang ka chomi ka rat ba it melong ublei ulong thau unong penlong mela bu be bu renti ki baro ko try kat kum ka mon blei ka ba khoi ka chome Rabi ej malabu ro yangi bangin long ken ko try kita ki sodar ki ban pej na ka ta ki jing penlong ki chome baro na ka ta ngi da dwai rabi ya ka ba men sod hapo jungi ko krat kum ki khon ki chome bangin ej ko krat ya ka ban sumar ban sukhe de kin ki jing thau ki jing penlong ki chome ko krat ba bha la ka long ya ki lom ki wa la ka long ya ki ding ki se la ka long ya ki brat ki bran ki baro ki ba melabu ko karat ha ka ne ka perthai ya ka ba
in tengkai lem ko karat yaki na ka benta ka lawai ka ban sawan ro kena bapa bat pisnai ho don rekaro lemban chung ka por i don i pastor i ban long inong sam ya ka kubor ka tien ka im ka chama i dwai don rekat ban lau jong shakri bak e baro ka ba i la pen kre ko trai kan dan long ken ko trai ka jingba men sem ka ban tei ya ka jing im ka ba ka nyam sem chung i kon ki chama kyrkhu ya ka por patang sa hi baro ka wai Misalnya hak kecil snake kecil alam kecil mehi kok keraba bah terus ngau kucing dua kucing iru damap ekipop namak teng jisu ipan amen. Ngi penpau kucing songo i Tuan Secretary ibala bu bet iki kamp ibala pen ngau iki ushers badi Mr. B1 yang ru balum bat pen ketang kucing aingo U Blei Un kyrkhu iphi. Ngi beteng kucing syakri kucing U Blei ngi ruai kucing ruai kebakat nyau. Kaspa bangilayo katka ban shem omla ke jingyo suk bae hari seiso ipa amdan bala yang hati shu na u penklat da leleru ke jingruai ka ba katnyo. Shem omla Jingiaseng Hari seiso ipa Amdan bala yang atishu na upen kladalei Kajerong bom laken Kajeleu bom laon Ajing em kabakon Kador bom la pension Ilaban ong pise Rap kut kador kaspa bangi latun Kacing pakapertay Di baropar kadun Jing ben shoy ki baju Idam kim don boshu Adu karong kitiu Berteng Hashem iten natang U Blei Kasngi kiklor bonen Ihap kino arsut Kajing dom tleu katam Kajing sobhalalun Iten not etang lehi matang na ukasuk kami. Ki teman besan BE jungka Balang Presbyterian Mawroh i teman besan Dr. KK Marbeniang ki dekat komiti Balang ki long kemi ki long pa ki parlok samla ki heb ki berit ngai U Blei Un baro aka kerteng ke bakordor tam ke jong trai padu Nongkren I jengi uji sukres ke jing U Blei Un ru ki para bangeit ne kiwei pagi Balang ki buji don rengkat bangi hakini ki jing syakri ki jengi na kawei ke teo syakawei ke teo lembat mapiru ki parlok ki para bangeit ki bakmi ki bayo sngau ia kini ke Jingiaseng link baka YouTube channel jong ke Balang
Ka ni ka degasngi environment Sunday ka baga sinat kalabo bangin rakhe kum kasngi bangin sauthu ega dor jonga mariang bat bangin kren nigi pulpit ro ya ka kamram bat ka jingket le jongi kum ki khon kristan ha ka ban sumar sukher banyada ya ka mariang kibenta ki bangala pule menne na ka ktien ke jong blei ki long kum to Genesis le nong ka baar ki de khot prado kandai nang tarom le nong bapra ki de khot khat kandai do arpu ar ba jing pen pau le nong arpu wei ki de khot nung kong san hadu hnriu bat ka phang pedeng jo ka khubor ka long ka history jo ka perthai hagi santali ki kper ka history jo ka perthai hagi santali ki kper nung kong ngade ban pen pau ko jing songo ya iwe ni ki temen besan jongi temen besan Dr. Laj Parlang Kaji ibadi program ban keren menta ka sngi bat ka jonga shisha kat kum ka program balason ka dei haka arpui trik ke jong ujun ka hospital Sunday ndrei namar bang an haban lejing lej namar ki katto kat negi kam kumta ngala kerpat bani bujuli badi temen besan kaji ila pediang bat ngapen pau ke jing songo ba in serap no mai ban kren ko khubor ka hospital Sunday bat ba mangapat ngan shim ya gani ka benta ban kren haka environment Sunday shua bangini osngoi ko khubor naktin ke jong blei tungini pendama ke jing duai U Blei buk pau jengi bah beneng ya ingu imeko trai ba melabu ingi hagini ka perthai ka itenat mela aingi ya ka mariang ka berjengam ki dieng ki sit ki sentiu ki skot ki bala ban aingi kal air ban ring ban sim bat ki ba penmi ru ya ka bam ka di na ka benta jengi ngi aingu imeko trai ba mela aingi ru ya ka jing so tho ba ka ne ka mariang kalong ka ba koridor bat kabangingi de ban sumareka ho ngila kumle pathar ki por menshwa ngila le bom sut nyeu ko trai kan rat ngila penjak khlia ya ka ndrei ngi kerpat be men ma be ki pop jongi ko trai kan rat bat be men yarap ngi bangin yo ke jing shaman sim ko batmai bangin nang ban sumar ya ka ne ka yeng ka ba me mela ai ngi ka yeng om ban sa tang shilong yeng long sem ndrei ka yeng ban ya sa lang bat baro ki breu ka ne ko perthai ki balong ki jing thau ki jong me kyrkhu ko trai kanat dia kani ko khubor kani ko por kan longkat kum ka jingbu ka jing thau jong ka sinot hi ba ngin kren shapang ka mariang bat shapang ka jing penne pensa eka ngin kren shapang ka jing pelong ka bamayan ka jong blei bat ka kamram ka jongi banyada eka na ka jing penjot jing penjolor kren apa deng jingi ko trai lingbau syakri warit ujong me ngipan ngidem ngingo ngipediang hau Jesus Christ ngiduai amen. Ka khubor ban kren ka environment Sunday ka dikaba ha namar ba ngilatip te la ka jongka kamram jongi ban sumar sukheri ka mariang ban ngilatip e ka bangim de ban le ban bread pathar ki plastic lani kino ki nyot ki nyer ndri ban lumiki ban ngi tre lang hi bat ka snong Mawroh ha ki benta ki be pher tenrei don kam hi ban pen kan mau na ka por tamaga jingkili ka long ka bakumno ko khubor ban pen sngau ban pen kre yala de ngala pe YouTube ya ki sautali ki snem bangi penmi ya ki Jingiaseng juga Balang Mawroh apo YouTube bara husnem arajar arfusan bencem snem shitrek ujun arajar arfusan ikran I Reverend PRL Gadau halor ka nongrim Genesis le nong ba ar ka khat san ikran shapang ka jingsong tho ka science shapang ka jingpenlong bat ka jing so tho ka Bible shapang ka jing penlong ka jing apher padeng jongki bat ki kamram ki jingket kli jongi kum ki kristan ban sumare ka mariang environment Sunday arjar pusau kedi arteli jun ila kreni Reverend RS Maulong na Genesis iwe arpo hundrio bat I pastor RS Maulong ila ong kumnu bleu la shnaingi hakadur bat ka jing sriem yo khnang ba mangingin longki nong sumar bat ki sordar ya kani ka jing penlong komut creation nang ta ka environment Sunday arjar pulai sautri ujun I bakren long Reverend KG Tem ila kren na Genesis iwe arpunrio arpunyo bat lenong baad khot khatsan ya srim ki bentana ktinu blei bat I pastor KG Tem iong ka may mariang ka kempang namar bakinong sumar kim sumar bahaya ka Hagasnem arjar puar
ke Environment Sunday kalong santri ujun arjar apuar Nongkren I Reverend Badondor Lingdo. Te kani ke Environment Sunday ha kasnem arjar apuar kaya hap lang bat ke Pentecost Sunday. Te kumta ikren kindiat iwei ar kinuksa syapang gajing sumar sukhere ka mariang tenrei kambun hina ka khubor kalong halor ke Pentecost Sunday. Te hakani ke Environment Sunday arjar pun reung perkat ke ingat penper na ke ka ba kini kila ade ban kren lupa bat nagata gadau ngalabu ikani ka phang ka history jong ka perthai hagi santli ki kper ka history jong ka perthai hagi santli ki kper ka kper ka banengkong ka di ka kper Eden ngi puli syapang jong ka haga kitab Genesis kalanong ar khot pradu khat nyeu laya thu ingi ya gani ka kper ka ba itanat ka balaker de ki sautli ki wa kawa Pison kawa Gihon kawa Hidekel bat kawa Euphrates kani ka di ka jaka ka ba biang bhana dong sadong ka jing biang thau ka jong ka sngi kam da chitan kam da kreatan jong uslap wana ka por ka ba biang bat umdan jing pang jing shitam hangta umdan jing sni umdan ka jing le pop umdan ka jing yap umdan ka jing pot henre ubriu bat ka briu ki besong hangta ki dona pedeng ka jing bit ka jing biang nadong sadong longgum ka jaka ka bala biang ka esi bat ka baki jan ru supong tang di sapti stang ru la biang habo bleu la thau ya ka perthai bat ki briu u bleu la penbena baga perthai ka long ka babha baru bleu la thau yau adam bat ki im ki bapaka ki ba biang thau bat ki ba klem jing duna ha ka jing im jongki wadam bat ka im kim jutip ka ga jing pang ka ga bayong kle ka ga sok po henry ki yo bet ya ka jing ko jing khia dapura kim tip ka ga jing talat kim tip ka ga jing temen ha ka jing shisha kim dai ban yap kila dai ban im bom jukut henry kila le pop bat nakata ga daw kila hap ha ka jing pang bat khat do ka jing yap hangta ka kper Eden ladon art ligi ding ngambut banong gidon shibun teligi ding ki ba fer na pedeng kita don art teligi ding wei ulong uding joga jing tip e ka bahabat ka basniu wei ulong uding joga jing em la maham yaki bakim dei ban bam na kini art teligi ding ublei ulada khang ulada mana ba pim dei ban bam na kini ki art teligi ding henrei u adam bat ke im kila tam sneng ya ublei bat kila bam na uding jong jing tip e ka babha bat ka basneu bat marsen bam hi kila sngau thu kila le pop kila ri no blai re blai ula wat e ki ula shem e ki bat nang ta blai ula be no e ki nang ta na ka per Eden bayokin bam sa na tau ding jong ka jing im balar ki bam na tau ding jong ka jing im kin im junom bam jukut kin im rengkat ka pop namar kata habala be yo adam bat ka im nang ta na ka per Eden lakhang ia kata ka kerdop jong ke Eden dau kerub ubabat da ka watlam ka be ding kerub wangel ka watlam ka be ding am sha shu ban rung namar lakhang ni ka kerdop mla shu ban randin dei tang ban ya saprang ha ka ni ka perthai ki breu kila persang ban wat hangno ka don ka ta ka Eden kila persang ban batai ya ka geografi bat ka history bat ka archaeology jong kata ka riur jong kata ka wa Tigris bat Euphrates henry habala khang ublei dau angel ubabat da ka watlam ka bameding nginumla satiaban lapsho eka ngin haban ya chaprang bat ka jingya chaprang kamut ngin haban ya lingba ka lenti jong ka ding pna ka jong Jesus Christ kani ka jia tho khanash pang ka kper ka banengkong kalong ba sultanat habas ngap nengkong sultanat so yo man sim bau bleu it yu khun ben riu badu ai kata ka jaka ka babiang thau na ka banta jong o henry sngosi ro namar bangila do no ka kabuksiar ngila do no ka jingsuk bamjukot ka bau bleu la pen kre na ka banta jongi ha ka basdang so yo man sim henry ha ka bakut ya ka ni ga jia thu khana spanga kper Eden kalong ka badu man sim ngipoi shi kper ka ba ar bat kata ka di ka kper jong ka perthai bala hap no hakapop ka kper jong ka perthai bala hap no hakapop ka pop jong adam bat ka im kalalam sya ka jingpang ka jingkrau kalalam sya ka jing tolot ka jing swai
ke jing temen bat khaddu kalalam ke jing yap balai bengi pang balai bengi yap ka dautan rai kalong ke jing le pop jong ki department commitment jongi habakini kila pen khen ya ka hukum ke jong U Blei ula ong kum bangala khlai ka htien bahaga sngewbha pi bam na uso jong nu ding da ka bayap shisha pin yap kala jia shisha ka jing stang jo ka jing yap ha ka dur jo ka jing pang ba ka jing crow ka shtish ki nong rom ka lunong basan de khot khat ar ka ong kum ni na ba kum ta ken kat kum ba da weu briu ka pop kala besut sha ka perthai ba da ka ta ka pop ka jing yap ba kum ta ka jing yap kalawan ha bagi benriu baro par namar ba baro kila le pop ngan ong biang da ka ta ka pop kala yo rung ka jing yap bat kumta kata ka jingyap kalawan ha bagi benriu baro par namar babaro kila le pop habau adam bat ka im kila ha baga pop bat ka jingyap ngaku afin so tu ekane habau adam bat ka im kila ha baga pop ka jing penlong baro ka weiru kala ha baga pop ke ai gani ka jing penlong ke baro ka badon hang ni ha perthai ha sun ka creation ka jing penlong ka niru kala ha ka jing sniu ka jing jot bat ka jing yap ngala de puli mene rom pra khat kendai do ar puar ka bay thu ingi shapang ka jing ut jong ka jing penlong namar kala hap ha ka jing penrem ka jong blei le pop wa adam bat ka im henrei ka bainong joka pop ka hap ha ka perthai barok ka wei kani ka long ka khper jong ka perthai ka bala hap no phila ban kli pastor hangno ka khot ka ba ong ba ka ne ka perthai ka de ka khper mdon kanu kuno ko wei ka de khot ka ba ong ba ka ne ka perthai menta ka de ka khper henrei ki don tang ki jing ring dur bat ki jing peniasrim kum ka nuksau isaya lonong basan ki de khot iwe do nyau lapan sri mi kari Israel kum ka briso wan ka ba blei ula thung kanang ba ki briu jong u kin shong kin sa hangta kum ka briso wan nang ta Genesis lonong balai ka de khot khat pra khat kendai ru kabatai ya ka jinglong jong ka kper jong ni ka perthai ka balahap no Genesis lai khat pra khat kendai kan penmi shloi ru ya ki sha bat ya ki sha keng ya me bat men bam ya ujhur ka lengkha da ka jings ep ka khmat jong me men bam ya lo kpu hadu ba men da phai dien pat cha ka kendo namar nakala shim ya me naba ka domet melong bat shaka domet men let phai pat Dei namar ka jingtim ka jong blei yau khun ben riu baka perthai ru kala hap hapo ka jingtim bat kala hap hapo ka jing penrem bat namar kata kila mi shillut ki sha bat ki sha keng bat kamariang ru kam sei so shu kum baka sei so mendai thai daga jings ep ka khmat jong me men bam yukpu kamut menum yo suk shu e ka jing bam wada ma ke im kim don ka matri shitom ban yo jing bam Henry mangi menta pat ngin hab ban jaum sep ban yo bam yu kpu hadu men da phai din pat shaga khendo ka bomot naga khendo ngin bam ka jing bam bat haka bakut shaga khendo ka domet ngin le phai pat dei namar ka ni ka jing tim ha ka ni ka khper jo ka perthai bala hap ka pop baga sawan ka jing pang ka jing crow ki jing pang khlam bat ka jing yap ha perthai dei namar ka ni ru bakiwan ki eryong ki ernget bat ki jing shlei bat ki tsunami hakapor jong adam bat ke ima kata ka khpere den judon kum kini ki bor mariang ki banwan ban len shop yo khon ban rio re de tanga kani ka perthai ka balahap no de namar kani ba ja ki jumai bat ki jing tualum ki ba penjat igi shnong ki thau chong ki brio de namar ka jing hap no juga perthai balawan kita ki jing telep ki jing shlei ki tsunami ha kaba bun ki bru ki yap bat la penjular ru ya ki jakarut duriau bat ki jakarut wa shua ka jing hap no ka perthai baro ki bor mariang ki atreilang ban pensuk ya ka jing im jo brio ha ka ni ka perthai ka sngi kalong paralok uslap ulong paralok kal air kalong paralok ki bor mariang kilong paralok yau khon ben rio henry hadien bala hap ka jing pelong kini ki bor mariang ngamong bagilong nong shun Henry kikalalong bam salia shu yau kon ben rio kasngi kan shit kerang uslap un hap jur kan air kan be kerthep kam salia jayu ya ukun ben rio
Bat teng namar kata kini gibor mariang ki kalalong ki nong shun bat ki nong penjot ya ka jing embryo. Hakini ki shipau khat snem bala let shipau khat san snem bala dep ngiu I shibun ki jing kala ka mariang ka bala tip kum ka climate change. Ka jing shit kala nang kiu ki telong kila nang rengat ki klau ki berben kila nang khalem ki merat ki sim ki dok kha ki dok penat kila nang duna bat kila nang du jaj. Ni hang ni Mawroh ngim da sotu bahapi nomor ba la ker tawe rengi de gini ki klau ki berben ngidon ka klau forest hang ne ngidon ka klau FCI hang ne ngidon ka klau golf link sang tu ngidon ka klau mau pat hang tai kini gejaka kadang sa klau but ki ba ngila ker shisha yengi da kini ki klau ki bejerngam ndrei kiwi ki jaka kimlong kumangi ban yo ya kal air kaba UB kal air kaba susing kumangiyo hang ni Mawroh ta bangiyo e kaningi di banang ban sumar ken kaba Blei Un la aingi bat bun kini klau kinne namar kim de ki klau shimet kila de ki klau jong ki bor sarkar jong ki bor hima bat ngiru ngini trelang bakin ne kini kilong ki jingkela ki ba ka perthai pat kamat bat ka khta haka bagi don ki jaka ki bakal air kala kala tengit ki ong kal air ha bernihat ka kham kalong ka batengit tam hari India hateng ka number 1 ka jing tengit kawan ka Delhi baar ka bernihat teng ki ong bernihat bat Delhi pilaban pe ki tho hakikat kubor kumta ki umbam umdi ki kala jungut bat karep ka riang kam sei so kumbo menshua hadu haban ai dawai kanang ban pen sei so namar katangi so tho ba kadika kamram jo khun ben riu ban sumar sukhere ka mariang ban buram ye ke ai bo Blei Un la ai yengi bat ban yadaru e ka mariang naga jing penjot jing penjular baro ki nong song snong jo ka perthai ki bana baro kiri na baro ki jat ben riu ki dei ban ye trelang ban ye sumar e ka mariang bari saudong sokun ladaka snong Mawroh ka penbet ye ka sngi ban pelong ka jing pen khot snong ngi dei ban ye shimenta ban pen khot snong but namar ba ka pen khot snong ka jujau banai December kita ki syuti ke into so tham nang ta kyang nang ba kiwei ni tu ki syuti kut snem gitu tirat sing kyang nang ba kum to te ngasi da pikir bha ban keli na snong ba numbu program tu sngi namar don ki ba bon ong pastor ngi kwa ban long jia tho tu sngi di sing syuti men syang ong hoi ka biang ka de tenrei ke ja koi ka sin ba pen khot snong long jia tho hang ni ngahab ya nang tu kini de pen khot snong yala ding apong sut pong clerical kolo ani ngada sngo le ranya tu sngi song kumba ka balang kam le sut nyau so ya ka jing penia jong snong tenang kata ka daw mentang ala shim kya ala kli bha bat ngitip agi sngi pen khot snong ide ban ya shim mentang im de ban ya tunum im de ban ya ot nrei ngide ban let ban ya shim mentang daga jing kemen namar kani ka klong ka kamlang jong baro bat kum ka balang ro ngi pelat nya ginu ki program hakum kitu ki sngi balabu ban pen khot snong tekum ki para nong song snong ha kani ka perthai ki kristan ru ki don ka jingket kle ban ya trelang bat ki wei pat ban sumar ka mariang ngila yo sngo bon sin nagi telong sarkar naga social media kumno ban ya dai ka mariang bangin thung ding bangin sumar ki telong banginum berat pathari ginyot khamtam ki plastik tigini ki balong try dukan hang ni ki tip banga sira lai jong ipla bakat bala hingam jusim plastik bat haini pla pastor janga don si wei plai baret ru bala dodon kam manthit kanu tengah kermen katakan long nuksai ki wei ru bat ngakren agani ke sngim de ban so sarong re ban onggen ra ken lai jong ipla kenang ban yarap ken ho ya ka bahab ban song ya ka plastik kanu ko baji kanu ko ba la ban hap no tatom ong tenre thiet tang inui tiari baret thiet tang toothbrush toothpaste thiet tang isia jutiru lapan plastik tang no kan long tolong ngin hap man perkhat ken shua bangin mi na yeng ru ke ka bangin thiet bat da ke ka bangin ra tingi latip bahai kita banum bread pathar ki nyot ban lumi ki nyot nang ta ban numle palat ru yaki phniang ka petrol ba ka diesel Tagaru komlet ke jongiru la dalet shunu ya kut paralok bani lit lang
Mdei tangadon kalimangan syang Mawroh itu don kali syang Mawroh itu tenre ngini alit langken kenang ban kunai ya ka petrol ya ka diesel. Nang taru ban sumar ya kimrat ya sim ya dok ha bun ki jaka kim sha shu ban jar kim sha shu ban berbi bread bom kum to kwai talong ndrei palat nang ta long temen shua dang gerit ya siat sim ra daga jri te menta la ya start kisim bergelong jing tau jong blei ni siat ni le yu dap do su itu tie daga broiler la biang ka to nam taga yeng bro ko wei te kini kilong ki bangi ngen haban so thu ken habang ila don daga ni ka perthai ka bala hap no ba mangiru ngin ya don bentalang ban penne pensa ka kper ka balai ka kper get semene ngi poish ka kper get semene ha ka bajan kut jong jing im ka jong jisu ha ka ni ka perthai u jisu la lumi ki senra na ka kamra ka bahaneng bat hang tau la rakhe ya ka ni ka niam ka jing lai bat hang tau la seng ya ka jutang ka batmai ula ong uniu ku long ka met jonga bala pen ken ya ka benta jong pi ka ni ka khuri ka long ka snam jonga ka balong ka jutang batmai na ka benta jong pi nang tau sami na ka kamra ka bahaneng usalet sya ka kper get semini ban duai bat hang ta kper get semini udana padeng ka jingele ka bajur Lukas lenong ba arpu ar ki dekat lai pu kendai do sau pusau ki ya thu yangi bu yak sa ja ka jing duai kat hadu ba kasep kala jau kum kasnam betai ki tit snam bat jau snam kata kasep bu jisu bat halor ka ding pna habau jisu uyap kanika song ya unu klong snam ju kala betai kata ka pericardial membrane bat nang ta kalami ko rengkat bat kasnam bat u jisu uyap na ka dok not ka bala pat bat ki start bible ki ong ba jisu yap namar ka jingban khia jo ka pop bat ka jing so si jo ka jing khlat no pa ula perta ong u blei jonga balai ba mele e no yanga eli lama sabak thani na kata ka daung yu i ba jisu don ka jingele haget semene bat halor ding na kalbari ru bat kani ka jingele ka jo jisu per get semene la shimyaka kumka jingring dur jong ka jingele aga jing embryo ka jingele ka jong jisu get semeni ka phalang ru ye ka jingele ka jongi ha ka ni ka perthai kadi ka jingele ka bajur kadi ka jingele ka ba kraw hadu kata ndre ha ka bakut u jisu u job namar kata ka per get semeni ka penkan mawangi kumne ngan ong raktin parengan sa ong raktin khasi no cross no crown no Good Friday, no Easter. Klem ka ding pna pinum yok pan sngiat. Klem ka Good Friday pinum poi syaka Easter. Te hateng ngide ban yaksa ngide ban yale bat ngide ban treshitom. Ujisu don la ka jong mission bat ula pendep yaka ngiru tingi don kawai ka mission ka jing im ka jongi bat kata kalau ka jing sumare ka mariang bat ban yada yaka na ka jing penjot ka jing penjulor. Kidon ki Kristan ki basothu bakla ba ngimdan kam ban sumari ka mariang ngin leayu ban sumari ka mariang haba satang lanu ngila khlat la niu jisu lawan bat ngin yo ban let no sate sebeneng bat kidon ki baong ru ngin sumar leayu ka mariang namar ha ka bakut u perthai u blei un thange ka ni ka perthai de gading bat un sathau thamai pat eka uwi nong tho Kristan na shari sep ngi ula khot kan sendon dia ka perthai daka nganong khatin pareng disposable planet kabashu panan kam subret udi unong thok kristan bo biang bha kiwei ki ji kai jong o shapang ki ji kai song tan rai shapang ga jing em kristan ndre bo tho shapang ga perthai wong haga jing sha ka ni ga perthai kalong disposable planet kabashu panan kam subret longkum ki pelakot hadin bladep di sha bret no longkum taki pliangkot kabangia bu jingbam daladep bret no tenrei hagijing suthu barit jongate ka perthai kamlong bikumta kamlong ka basu penan kam kum ka pelakot bansu bret no adin kata ka perthai kalong kum ki pliang plet kum ki pela plet ki bangi bu hayeng ban ngi penne pensa de ki bun snem bun pos snem bandawan ki brio hayeng jongi ngi sei de kita namar ba ngi ken be kilong ki ba koridor hagaju korukom ka perthai kalong ka bokordor na ka benta jongi ka ba U Blei Un bat namar kata ngiri ngi sumare ka hot ka bible kaya thu
bau blei un sapen thamai pat egani ka perthai kataru daga ding ar petros le nong balai ke khot khat ar khat lai Henry kani ka jing pen thamai ka jong blei ka perthai kamut bangin le bom sut nyeu ka mariang kamut pen ban bangi ngin shim khia ken ban sumare ka perthai ka ba uhi un sapen thamai Ladangi ong ba un sapen thamai ru ngimtip telanun pen thamai ngimtip telanun wanu Jisu Hoi ula banwan na shibit ula banwan la shai ula banwan la shem snem ula banwan din shipho snem ngimtip lanun wan te na kata ka daw tat hadu ka jingwan jong o ngin sumar ken ye kane ka perthai kanang baki khon kikti ki jongi kiksiu ki jongi kinum ot kinum khunyum bagi kibatamen commitment kile bomsut nyeu ka perthai ka mariang hendrei baki kin ong opleng shisha imei pa ki danang shisha ban sumar ka mariang bat kile e ka nuksa ka babahana ka benta jongi Ken mau bau blei ie je ka perthai badu ong bakalong ka babha ken mau bau blei ie je ka perthai badu ong bakalong ka babha ha bau blei la thai ka perthai ha ka kitab Genesis nriu sin u ong ba ka perthai ka long ka babha man ka sngi jong ka jing thau bat man bu pendep ya kanu kanu ka kam jong ka jing penlong ka kitab Genesis nong ka baneng kong ka ong tiu blei lo yu i bakalong ka babha kababha ladu bleu ong baka perthai kalong kababha ngiru ngin nyo ka kababha bat ngiru ngin sumar ngin sukere ka ngipoi syaka kper ka basaw bat kata ka de ka kper jong ka jingtep ka bathli ka kper jong ka jingtep ka bathli ngiladep ka kper Getsemani ka kper jong ka jingele mentangi poi syaka kper jong ka sngi ista ka kper jong ka jingtep ka bathli ujisu layap halor ka ding pna Henry ulami pat daga sngi ka balai ki bor jong jingdum ki bor jong jingyap ki bor jong jingtep kimla ban set kop yo Henry Jisu ulami pat haga sngi ka balai bat mentau im badu yat haga jingim ka balami pat ujisu im halendet jong jingyap ulayat lingba ka jingyap ula job ka jingyap bat unum la shu ban yap namar ba uladon shatai salendet kay ka jia per pa ka jingim bat ka jingim balami pat Kani ka jingim ka bangadon mga mapi ngin sayap ngim laban lat na kata bat kani ka jingyap kan kut kani ka jingim kan kut aga jingyap ndre ndalami pat kata ka jingim numla shu ban yap ndre ngin yo ban im jiu nom badu blai ka jingmi pat ka jong Jisu kalong ka jing khot ka jong u yangi bani shim ban talang hakata ka jingim ka balami pat ka jong u Mi padu Jisu marway Ndray kinong yo benta bat kinong yo kenti day mangi Ngan puli iway korin lenong ba khatsan ki de khatsan puway hadu san punyo Kini ngi puli habang ilit ontep yano Nga puli bonsin ya kani haswa ban bret kendo halum jingtep Iway korin khatsan san puway do san punyo Hakmi nga yatu api ya ka jing mayan Nginum yo tiya baro Henry An pen kelai yang ibarok si sundan haka ba shi klip mat ken haka turoi ka ba khatdo namar ka turoi kan sawa anda kumtai ki bayap an pen mi pat ki bampuot bat yangi an pen kala namar ka dei dalele ya ka ni ka bapuot ban pongi ka bampuot bat ka ni ka bayap ban pongi ka bamyap ti anda ka ni ka bapuot kan pongi ka bampuot bat ka ni ka bayap kan pongi ka bamyap anda kumtan pendep khot ya kata ka jingong ya ka balatho ya ka jingyap langu no khop ka jingjob ka jingyap hangno ka jingjob thiau ka jongpa ka jingyap hangno ka sni jongpa ti ka sni jo ka jingyap kalong ka pop bat ka bor ka pop kalong ka hukum nri ka jingo yo blei ubala hengi ya ka ni ka jingjob thiau dau Jisu Christ ubau trai ujangi ka jingjob jo Jisu kalong ka jingyo kenti ka jongi ka jingmi pat ka jo Jisu kalong ka jing job yangi bat ka jing kermen yangi ngila ban kendu shibun ki jing haga ni ka perthai henre bau Jisu la job wai benta lem yangi haga ta ka jing job ka jong o ka jing wan jong Jisu shaga ni ka perthai kalong ban pen im om tang yu khun ban riu henre ka jing pen long barok ka wai ka jing mi pat jong Jisu kadai om tang ka jing mentoi ka jongi henle ka rong ka jing mentoi ya ka imlang ya ka imlang salang hoot bat ya ka jing penlong i barok ka wei u Jisu lawan om tang ban pelat yangi na ka dujok ding nreu lawan ru ban thau thamai
ya ka jing penlong barok kawai na kata kadau ngisau tu ba habau jisu wan ban penim ban pelaj ban pentemai ya ka jing penlong ngiru ngiadon bentalang hakane ka mission ka jong jisu ban pentemai ban penbha ban penitenat ya ka jing penlong ya ka mariang hakabau bleu labo yengi kani ka perthai kum bakalong menta kanum yai ne bam jukut U Blei Un sa pentemai ya ka kani ka perthai kum bakalong menta kanum ne bagindon kini ki ler ki bebek kerthap kindon ki jing shit kerang joga sngi haga baki yaplut ki jing tung bam dan slap so kanum long ka jaka ka ba kanum long shu ba kawai ka jaka kan yo ka jing shit baka kelari siap kum ka sahara ke kawai ki jaka pat kin susa kriat kin long kum ki lom tha makasang kan poi ka por bo Blei Un thau thmai ki baro bat ki baro kin long ki bebiang thau kum no ka takala ban long amla mudur manga bo Blei Un pen biang thau lo di ki baro henry ka kular ka khtin ka jong blei ka bangin sa pulia ka kitab jing pen pau ka khper ka khaddo ka pen i yengi bo Blei Un sa penjanai bat un sa pen bha ya ki baro na ka tagadau mangi ru kum ki khon kristan ngin ngau thu ye kane baga khper joga jingmi pat ka jong jisu kadai ka easter na ka benta jong i kalong ka jingmi pat jong jisu bingi rakhe henry ka khper ka jingmi pat ka jong jisu kadai ru ka khper joga jingkermen na ka benta ka jing penlong hi barok ka wei ba un sa thau thmai pat ye ka yang irun sa thau thmai pimut pin le chabeneng digini ki met ki ba shron ki jong pi bahab bandi dawai BP habandi dawai sini haban dengit khamat kumne so kriat so kpo ginjat ki ba per ya kini ki met ki jongi en pentemai ya kini ka ba puot kan phong ka bom puot ya kini ka bom don buram sa penkup ingi da ka ba don buram ngin salong kumbo long u jisu u balami pat ngin seriem kum mo bat kum ju ru ya kini ka perthai an sa thau thmai an sa penjanai en sa penlong ya ka kumbo la thmu ya ka nado ko beneng kong bat ya kata la tip kum ka khendo batmai ka beneng batmai ka new heaven new earth ka bangila ban syam ka kitab jing pen pau lenong arpuei de khot san rio ka ninga puli menne bat mentangi poi sya ka khper ka basan bat ka khper ka khat do ka khper jong ka beneng batmai bat ka khendo batmai ngan ong biang ni ki santli ki khper beneng kong di khper eden ka khper ka baar ka de ka khper jo ka perthai ka bala hap no ka pop ka khper ka balai ka de ka khper get semene ka khper ka basau ka de ka khper jong ka jingtep ka bathli bat ka khper ka basan ka de ka khper jong ka beneng bathmai bat ka khendo bathmai bat yakani la batai ha ka kitab jing pen pau lenong arpuai arpuar la batai ru ha ka kitab Isaya lenong ban repusan repun riau kani kalau ka jing batai bakin don ki ding ki se ki be itanat ki bau bleu labo andan utau ding jaga jing em ngin baum na uso bat ki sla jong ding ka jing em ki long ka jing pen khia ngin di na ka wa ka jing em bat kata ka beneng bathmai ka khindau bathmai ka long ke ka ba khrau hadu kata ka ba ngimla ban mudur u apostol Paul uthokum ni iwe koren ar nong de khot kendai ki ru baga khmat kam shim la yo i bat ka skor kam shim la yo sngo bat kim shim la mi ru ka do no du breu ki long kita ki bau bleu la bo lupa ya kita ki ba e je o ka khmat kam padio i ka skor kam padio sngo ka do no du breu kam pat la ban puson ya ke ka bau blei ulapan kre na ga benta ki breu ki jong o kataken kadai ka beneng batmai ka kendo batmai dei shakata ka bangingi be shakata ka bangingi ni le hang tam don shu ka pop hang tam don shu ka jing bamman namar la sat igi pop daga snam ka jong jisu la wengi ka jing bam khot habau jisu la yap li halor ka ding na kalbari pitib na em ki baroki babha ki wan namar ka ding na te petchuni ka ni ka ding na u jisu ha ka bau la yap li ulayap li ban siu dap ya ka ram ka sha ka bangim la ban siu ulakit ulabai ka jing penshitom ka bangingim la shu ban kit mangi bat lagi Jingiaseng snam jong jisu halor gani gading na kalbari lapan kia ingi bat ka jing pen thamai ya ka jing pen long brokawai ka jing pen thamai ka perthai ya ka beneng ya ka hau baro kalong
leng ba ka jing yap ya pli ke jong Jisu halor ka ding na Kalbari. Bat kani kalong ke ai ke ba ka ktien ke jong blei ka kular yengi. Te habang idon kat kani ka kular jong ka jing penthma ye ki ai baro ngin nang panjaklea mo ya ka Mariang. Subo mentang su mo don ba sarieng pi habania namar le kumno. Habania nang ta pin le kumno pin yu tau nyut ne pin kiar na rot ne ha ka yeng ba sa mengi don sau mala ngin da hiar teng teng kini gidang ya sar. Nginda ya yang tu ngin ong lelei ni sasar hima i ngan ya lagay kertep kum tu ne ngan ya narut ne ngan penrit ila di nang ong wat soi ai mo pidang sar ka akor kasi ka ong baniya narut ba nong wat soi ai mo lar pia lagay ya kamut phim sut nyo gitu ki ba pen khot menta ki bru ki pen khot snong ngi pedeng ni ya bam sut nyo menta ki bru ki lum ki lang ki nyut ki nyer ngi pat ngini ong kam lelei kin sa pen khot ki ne hagaju kurkom ho U Blei Un sa thau thmai ki baro ban ngi ai ngo e kata tengi pat ngin le kumno ngin le bom sut nyau ne ngin sumar su kher ne ya kani ka perthai ka bo bleu la ai ngi kin mau bo u Jisu lawan om tang naga benta ka perthai ki brio nre ulawan ru naga benta ka perthai ka Mariang ulawan ho ban pene mi ki mensim ki bokordo jongi nre ulawan ru ban thau thmai ya kani ka jing penlong hi baro ko wei ngiso burom me jing treshitom joga Jingiaseng samla Balang Presbyterian Mawroh menin ke sngi kidon ka cleaning drive bat ka awareness program kum shibenta joga jing rakhe ka World Environment Day kadi santarik tenre yo ban rakhe menin ladon kata ka cleaning drive bala penya ke Jingiaseng samla nado nang tay na office FCI Barim hadu hang ni school MPPS kamot barok kani ko wei ka surok snong hang ni barhadin ketapat kadon ke awareness program hang ni halat hayeng i Mr. T kurba tingi yu ngingim simla abandon nagaliang jong nga bat kapto kat ni commission committee namar menin ngi wansha ka umrin sa mission field bangidon ke medical cam hang to bat kalalong ko basay so bah tingim simla abandon ring ilay i gidur jong jing pen khoj kani ke social media ka babahabi ka Lyndan Syiem ya ngi banang tray kermen ka penlerahan ru ya ki ba klem isim benta hot don ki bala pangla sitom le ayat kertane bun ki bagi kam tingim lai bane be tenre long lakum no bangin appreciate bangin yaro ikini ki bala tre sitom ken ki kon samla keni kalong ke ke ba ngi yo i ngi pelong ki environment day program ba per por nginang treha seorang ngi atung ding tingil atung bon teligi ding ngam tip kat no ki im tatang balong ngi katung tingil atung tingi kermen ni ken bakin kato kan ni ken seiso ngi julong ki environment day program ba per ngi pen coach nong ngi atung ding ba ngi nyeu yala de ba ngi long ki nong eat Mariang ngaku aban keli phi kam eat Mariang ma phi na kam eat Mariang Jisu na kamla mano ga jing eat Mariang kanu teligi ding pila bantung shispa to arspa shihajar arhajar ta udan uput tangkap tangi la bantung palat nang tangim la henrei Jisu pat ula ban thau thmai ki baro ude unong bu unong thau te da ula thau ki baro baram dan kanu ka balong ka bam shimlong ling ba jong u nagata ka da ula ban perjem ngambiang ya ki lom ki wa ula ban penjer ngambiang ya ki lom ya ki tem bat ula ban penitanat biang ki sa shisin ngingi don ka environment day Jisu don ke environment eternity ngingi don ka sngi ka bangi sumare ka Mariang Jisu nadu bom jukot usumare ka Mariang banyadaya ka namar kataken ngiru kum ki kon kristan ngiso tho bagade ka kamram ka jongi ban ngiru ngi trelang kumno ban penne pensa ya gaji tanat jaga Mariang haga bakut ka jing sumar Mariang jongi kamdai tang praktikal kalong theological wat soi mentang singala penang kambun ki kitien parengai ele ban penduna tetang ba hateng haban penmi hi hakaba kajing sumar Mariang jungi kamdai tang praktikal ndrei kalong theological kamdai tang mangile namar don kamban le ndrei ngile namar bakadeng shibenta naga jinget ke jungi bau Jisu long unong sumar Mariang ban pentemai ki baro ngiru ngilong kinong sumar Mariang ban pentemai baro ulong alfa baru omega ubasdang baru bekut uban tau temai ki baro utau diu Jisu bat ngi bot ya
Tu Blei Un kyrkhu ingi ling ba kini ko khubor bat kan yarap ingi haga jing rakhi ya ka environment Sunday. U Blei na ka benta ka buram ke jong u. Amen. Ini duai. Kukpa jungi bah beneng ya ingu eme na ka benta kini ko por ka beme aingi bengila ban yo sngau kini ko khubor haga environment day ka baka KJP sinat sap ngi kala bo hoi kiwei gi sinat ro gidon. Bat yarap ingi bengin nang ban buram ya kani ka perthai ka mariang ka bemela bo ingi bat bengin nang bengin sumar sukher ban yadaya ka bat yarap bengin sutu ba haka jing sumar ka mariang ngilong kinoy shimeta ka mission jong ka jing penthamai ka jong Jesus Christ shimti ingi ko try karat iwei piwei long yang long sem ka balang brok ko bai ngin long kinong e tray lang bat ka shnong Mawroh bat kiwei pagi shnong haka jing penne pensai ka ji tanat jong ka mariang shim ke buram seladi ko try ai ke jing kyrkhu lor jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang au Jesus Christ ngi duai. Amen. Tinggi ai ngo U Blei bula don rekat bat ngi bat ngin pen wai no e ke jing shakri ke jing U Blei ha ka bangin irwai ke jing ruai ka arpu sao adin ke ka jing ruai nga kerpat ye teman besan jongi teman besan Dr. Kiki Marbanyang ba in sngewbha ban sapelat yengi de ke jing kyrkhu pen wai ngi penpau ko jing songu ru ye i organist Mr. Balmiling do nong pure nong ilam jing ruai Mr. S Matlang ni perlok samla ki bapet ye kini ki recording a video ki sound ba ki ek U Blei Un kyrkhu kerhai phi ke jing shakri ke jong phi U Blei ulong ka jakari ka bor yangi ban kershan haki jing khuslai baro phar u nong yarap bahajan lakhi perthai ngin tieng ru lei U Blei shakli ke jenjar la no kilum chaduryo ba ula ma uban senshar ke jing ruai ka arpo sao. U Blei Un jai kari kabor yangi van kershan aki jing kuslai baro par nong yaram bahajan laki pertai inting rolan U Blei shakli kajenjar la no kilom sha duriau ba lama ban sen laat like langka lawen kilum nakata awakatut shashnong U Blei snow shan haseyon shisha aying ba ut utrai ushong ulong ma ban kershan ugloi ban wan yaraban rikam hilaban ubaman lawen ki imakeleng ro la bitar ki reutala etang shulam wakren utrai wai jings ni reusalam utrai ki pai ba uyalam kala kawai lam
kokpa jungi ubah beneng. Ngai ngue ya mem tangan kapor kapakordor. Kabangi yo ban rakhi kerpangi kan ke sngi. Ya kabak kejipisinat semgi kalapan bay. Ya kata akan beranman sandi. Ngai ngue ya mem tangan ke kubur kabak pastor dawar lama pedeng jongi. Ya rabingi ya trai lapan makiniki. Bentak ibu kan os ngau kan ke janmid. Kan dalong sisa ke jing ya rab yengi. Bangi rung so tu bangi long. Ka benta kinong ya sim benta. Ya kaban penba. Ya kamariang ka bangi ngisong isa. Ya rab atrai ngi. Bangi so tu kan ke jing sisa ka bakra. Kan Mawroh jong syakri jong me. Kalau walam ni kan ke kubur pereng jongi, kalau long cisha ke kubur, kaban tei ya ke jinglong jingim ke jongi, kumbarang ke long ke benda, hak ke jing ya tei pen bai ke deka mariang, kabala jat lapra, kumbang yui, kumbang long benda, irab yengi wei paro. Kan Mawroh jong syakri nang dorong kat bat unang ayu uru ikapor abung dang la ban ya syakri me kan Mawroh ban agamet ka bakoit ka bakia dorong kat ba ka yeng ka sem ka jong uru bada ka bawai no jong ka jing syakri ka jong me tada pelai yang ide ka jing kyrkhu ka bakan sai tam ka jong me tada ai ba ka jing I ba ka jong U Blei Un ba Jingiaseng kepada biang kejong Yesus Kristus buku. Lembag Yesus log batiang berpencai bor kejong mesti berkuat. Begini kini elong lem rungkat padngi. Uncur kejong ke Balang kejong mehang ni Mawroh. Rungkat bad kirunget kiwei syakri bad pendon buram ya me. Akan ikesngi barosngi. Nadu mentah bad halakarta. Amen.